To ngin pynkhraw ïa U Trai da kaba ngin ong lang baroh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Pdiang sngewbha ïa phi ki para bangeit baieit baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai. Ngi ai khublei ïeit ïa ki shakri ki jong U Trai, ki nongïalap, ki pastor, ki longkmie, ki longkpa bad ki khun samla, ki hep ki barit baroh. Kano ka pynkmen ba ngin don ha ka ïing ka jong U Trai ban rwai, ban ïaroh bad ban pyndon burom ïa ka kyrteng kaba khuid. Ngin sdang kane ka jingshakri ka jong ngi da ka jingrwai kaba 672. Kat kiba lah to ngin ïeng lang baroh. Bad hadien ba la kut kane ka jingrwai, ngan sngewbha ban khot iwei na ki rangbah ha ka balang, Assistant Secretary jong ka balang, i Bah S L Yonsoi, ha kaba in sngewbha ban wan shane shakhmat ban pule na ka ktien kaba im ka jong U Trai bad ban pynkyntang ïa kane ka jingshakri ha ka jingduwai. Ka jingrwai kaba 672. To ngin ïeng lang baroh. Gospel ka ïathuh jingïeit ba U Jisu na bneng u la wan ban wad kum ïa nga. Lada nga ngeit janai ha kyrteng jong u, un map ei baroh phar ki pop jong nga. Ngan bud ïa U Jisu sha kper Gethsemane. Ngan bud ïa U Jisu sha duh jingbishar. Ngan bud ïa U Jisu wat sha lum Kalbari. Ngan bud katba u ïalam hi ïa nga. Ngan bud ïa U Jisu namar jingïeit phylla hangne. Khyndiat sngi ngan ïai bah diengphna. Jingim bymjukut un sa ai hi ïa nga. Lada hukum jong u ngam sumar bha. Ngan bud ïa U Jisu sha kper Gethsemane. Ngan bud ïa U Jisu sha duh jingbishar. Ngan bud ïa U Jisu wat sha lum Kalbari. Ngan bud katba u ïalam hi ïa nga. Namar U Jisu ngam ñiew kor la Hashwa ïa ba ngin ïa pule na ka ktien U Blei, ngin ïa phai katto katne, ngin ïa mynsiem na ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 28, ka dkhot 6 ter ter. Ki 11 ngut ki synran te ki la leit noh sha Galilea, sha u lum sha kaba U Jisu u la buh ïa ki. Haba ki la ïohi te ïa u, ki la ïa mane dem ïa u. Hynrei don kiba la sngew artatien. U Jisu te u la wan, u la kren ha ki, u da ong, la ai ha nga ka bor baroh ha bneng bad ha khyndew. Namar kata keiñ to khie da leit noh ma phi, to pynlong synran ïa ki briew baroh, da pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Kpa, ka jong U Khun, ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ne hikai ïa ki ban sumar ïa kiei kiei baroh kat kiba nga hukum ïa phi. Ha khmih ruh, nga nga long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh ka wai noh ka pyrthei. Na Ki Kam ki Apostol, ka lynnong ba 8, ka dkhot 26 ter ter. Hynrei u angel U Trai u la kren ha u Philip, u da ong, to ïeng joit, khie leit ruh shaphang shathie sha kata ka lynti kaba leit hiar ha Jerusalem, sha ka sla kata ka long kane khlaw. Kumta u la ïeng bad u la leit. Te ha khmih, u briew na Ethiopia, u eunuch ba khraw bor hapoh ka Kandasi, ka syiem ki nong Ethiopia, uba la long halor ka jingkynshew jong ka baroh, uba la wan ban mane sha Jerusalem. Te katba ki nang ïaleit sha kata ka lynti, ki la poi ha kawei ka um. Te uta u eunuch u la ong, ha khmih ka um, kaei ban pynpep ban pynbaptis ïa nga? Te u Philip u la ong, lada me ngeit ha la ka dohnud baroh, me lah. U la ïathuh bad u la ong, nga ngeit ba U Jisu Khrist u long U Khun U Blei. Te u la hukum ban pynsangeh ïa ka kali, bad ki la leit hiar baroh arngut sha kata ka um, u Philip bad uta u eunuch, dei ba la pynbaptis ïa u. Shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong 6, ka dkhot kaba 3 ter ter. Ne phim ju tip ba kat kiba na ngi ïa kiba la ïoh pynbaptis ïa U Khrist Jisu, la pynbaptis ïa ngi keiñ ïa kata ka jingïap jong u? Namar kata keiñ la pyntip lang ïa ngi bad u da ka jingpynbaptis ïa kata ka jingïap jong u, ba katkum ba la pynmihpat ïa U Khrist na ba ïap da ka burom ka jong U Kpa, kumta ba ngi ruh ngin ïaid ha ka jingthymmai ka jingim. Ngi la pule, Blei, to ngin pyndem ha jingduwai. A U Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ban ainguh eh ïa me Kynrad ba ïeit jong nga. Namar ka jingbha, ka jingsbun ka jong me, ka jingïeit ka jong me, ka jingisynei ka jong me, ba me la ïeit eh ïa ngi Kynrad ba ïeit jong nga. Wat la ngi long ki briew ba tlot, ngi long kiba duna, ngi long kiba bieit. Bun ka jingim jong ngi ngi la pynsngewsih ïa me. Hynrei me la isynei ïa ngi. Namar me long Blei u dap da ka jingisynei. U la ïeit haduh katta katta, kat ba la ïathuh ïa U Khun ba hangwei U Jisu Khrist ban wan sha kane ka pyrthei. Ngi ainguh ïa me ko Jisu ba ïeit jong nga. Namar ka jingwan jong me hangne ban shah ïap hangne na bynta jong ngi, ban map ïa ki pop, ïa ki masait ïa ki pop jong ngi. Dei namar ka snam ka jong me Trai ba ïeit jong nga. O ngi long kum ngi long Kynrad ba ïeit jong nga. Ym dei ka jinglah jong ngi, hynrei dei ka jingïeit ka jong me, ki me ba la wan wad ïa ngi uwei pa uwei Trai. Ba kumne ngi ïa lum lang ha kane ka ïing ka jong me Trai. U paidlang jong me u wan ban rung ha ka ïing myntang jong me. Ngi wan ïa ban shakri ïa me, ngi wan ban ainguh ïa me. Ngi wan ban wad ki jingkyrkhu kiba pynshai ha ngi uwei pa uwei Trai Jisu ïa nga. Nga duwai ha kane ka step Kynrad, to wan ïa ban don ryngkat bad ngi, to wan ban kren ïa ngi, to wan pasiaw ïa ngi, ba ngin ïohsngew Kynrad ba ïeit jong nga, ba me Trai men kren hapdeng jong ngi Trai Jisu ïa nga. Ïarap ïa u paidlang jong ngi, ïa ngi uwei pa uwei, la ki long kpa, ki long kmie, ki long khun samla. Ba ngin sngewthuh ba ka jingim ka jong ngi Kynrad ba ïeit jong nga, ym dei ka jinglah jong ngi ba ngi long kum ngi long, hynrei dei ka jingisynei ka jong me. Ba ka jingim jong ngi ka shong ka sangti ka jong me Trai ba ïeit jong nga. Ba nang pynsah im ïa ngi ha kane ka mynta. Namar kata, A Trai ïarap ïa ngi ba ngin ai lut met mynsiem ban shakri ïa me A Trai Jisu ïa nga. Katba nang pynsah im ïa ngi, ai ba ka jingim jong ngi ka long ba ngan shakri ïa me. Hynrei ngin ym lah da lei lei, da la khlem ka jingisynei ka jong me Trai Jisu ïa nga. Dei namar ba me la wan ban wad ïa ngi kiba jet ba rem Trai ba ïeit jong nga. Ngi long ki khun ki jong me kiba ngin ong, ngin khot Abba ko Pa, namar me long Blei ko Pa ba dap jingisynei. Trai Jisu ba ïeit, haba ngi wan ha kane ka ïing ka tang jong me, ngin skhem ngin ïoh ki jingkyrkhu kiba ym mih thylli, ym mih suda na ka ïing jong me, hynrei ngin ïoh mih ryngkat ki jingkyrkhu kiba dap. Kata ka long lyngba u shakri ka jong me, pastor ba ïeit jong ngi, i must ai ka jinghikai na ka ktien ka jong me halor ka subject ka jingpynbaptis, A Trai Jisu ïa nga. Trai ba ïeit, nga da duwai ïa me, to pynshlei ïa u jong u shakri jong me, pynkup bor pyndap bor, A Trai. Ba u shakri jong me kaei ban ang ha shyntur, kaei ban kren, Trai, ka long kaba wan na ka ktien ka jong me, Trai Jisu ïa nga. Ban ka jingkyrkhu ïa ngi uwei pa uwei, ïa u paidlang u jong me, Trai Jisu ïa nga. Ba ngin ïohsngew, ba ngin ïoh shahshkor, kin rung ha ki dohnud jong ngi, ba ngin ym long tang ïohsngew, hynrei ba ngin long kiba kohnguh ïa ka ktien ka hukum ka jong me, ba ngin leh ruh ïa kata, Trai Jisu ïa nga. O da isynei ïa ngi Trai, ïarap ngi iwei pa iwei, ha ba ngin ïoh ban shong ha ïing me, ngin sngap ïa ka sur jong me kren Trai Jisu ïa nga. Nga la duwai ïa me Trai, nga la pynkyrtang ïa ngi, naduh saman u pynïaid seng, haduh ki jingrwai ba ngin wai, haduh ba ngin ai ka kam, ïa ka jingai jong ngi ïa ka kam jong me, me men kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei Trai Jisu Khrist ïa nga. Nga la duwai kine baroh pan ha ka kyrteng u Jisu ngi pan mynta mynta. Amen. Ngin bteng ka jingshakri ka jong ngi da ka jingrwai kaba 584. Ei ban pynkhlad ïa nga na u Jisu, ei ban pynwit pat ïa nga. Nga tip haba nga ïeit tang ïa u, ngan bah sngewbha la diengphna. Ka jingrwai kaba 584. Ngan buh ïa me Jisu Trai jong nga. Ngan buh ïa me da shisha. Ngan buh ïa me hangne katba jia. khlad ïa nga na u Jisu, ei ban pynwit pat ïa nga. Kane ka dei ka rai jong ki nongrwai kiba la mad ïa U Trai ha ka jingim. Para bangeit ba ïeit, kumba ngi la rwai, to ngin ainguh ïa U Trai ha kane ka khyllipmat. Kawei ngin duwai kyrpang na ka bynta kane ka sngi kaba shisien shisnem ngi ju ïasoh lang ha kawei ka platform bad kata kaba ngi ong ka NEICC. Ba ngin ïoh ban duwai ïa ki nongkitkam, ngin duwai ba lyngba ka NEICC yn lah ban pynim ïa ki mynsiem kiba kordor. Ha kajuh ka por ngin duwai na ka bynta ka ktien kaba im bad kaba don bor ka jong U Trai, ha kaba i pastor ba ïeit jong ngi Reverend K. Nongpluh, kumba ngi la duwai U Trai un kyrkhu lyngba u shakri jong U Trai. Bad ha kajuh ka por ngin duwai kyrpang na ka bynta kiba ïam kiba sngewsih, kano ka pynkmen ka mynsiem jong ngi ban ïohi ïa phi ki longkmie, ban ïohi ïa phi ki para bangeit kiba la ïaid lyngba ïa ka jingeh, ïa ka jingpang bad ka jingshitom. Bad ha kane ka step phi don ha ka ïing ka jong U Trai. To ngin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Jia katba jia, kumba ong u nongrwai sha mynsiem, ei ban pynkhlad ïa nga na u Jisu. To ngin ïa duwai lang para bangeit ba ïeit ïa kane ka khyllipmat ba U Trai un ïoh ban jngoh ïa ngi lyngba ka khubor. Ngin duwai kiba pang kin khiah, kiba ïam kin kmen, kiba duk kin dap da ka jingkyrkhu. Ngin duwai ruh ïa ka NEICC, to ngin ïa phai sha U Trai ha ka jingduwai. U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me Trai ba ngi ïohsngew ïa ka sur ka jong me Kynrad ba ïeit, ba me la ïalam ïa ngi naduh dang step, ngi la ïaroh, ngi la pynkhraw ïa me. Ngi la wan ha kane ka por ban kynmaw kyrpang ïa ki jingduwai kiba kyrpang ko Trai. Ngi duwai na ka bynta ka NEICC, President, ki nongkitkam Kynrad ba ïeit jong kane ka council ko Trai. Pyndap ïa ki da ka bor u Mynsiem Bakhuid ko Jisu ba ïeit. Ba lyngba kane ka council Kynrad ba ïeit, ngin lah ban pynim ïa ki mynsiem kiba kordor. Trai, ngi ainguh ïa me ba ngi ïohi ki para bangeit ba ïeit ki jong ngi, kiba ïam, kiba pang, kiba shitom, kiba jynjar bad kiba khuslai. Bad ha kane ka step ki don ha ka ïing ka jong me Trai, ban ainguh ïa me Kynrad ba ïeit, ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Kynrad ba ïeit, ngi long kumne kumba ngi long dei namar ba me ïeit ïa ngi ko Trai. Ai bor ïa ngi ko Trai kumba ngi la rwai. Ei ban pynkhlad ïa nga na u Jisu, ei ban pynwit pat ïa nga. Nga tip haba nga ïeit tang ïa u, ngan bah sngewbha lada ïeng phna. Kyrkhu ïa kiba ïam, kyrkhu kiba pang, kiba don ha ïing, kiba don ha hospital, kiba don ha ki jaka kiba pher bapher, kiba ïoh ban ïasoh lang bad ngi lyngba kane ka YouTube jong ka balang. Ngi duwai ba ka jingaiei jong me ka dap biang bad ki. Kynrad ba ïeit, khyndiat por ngin ïohsngew ïa ka jingïasyllok na ka ktien kaba im bad kaba don bor ka jong me. Ngi la wan ryngkat bad ka jingduwai, bad ngi tip Kynrad ba ïeit ba men ïoh ban kren lyngba u Mynsiem Bakhuid jong me, lyngba u shakri jong me Kynrad ba ïeit. Plie ïa ki dohnud kiba kynja mynsiem, ki khmat kiba kynja mynsiem, ki shkor kiba kynja mynsiem. Naduh ki longkmie, ki longkpa, ki hep ki barit bad ki khun samla. Ba ka ktien ka jong me kan ïoh jaka ha ki dohnud ki jong ngi. Kumno ba ngin lah ban shakri ban leh ïa ka mon ka jong me Kynrad ba ïeit. Ngi tip ba me la sngap ïa ka jingduwai lang ka jong ngi. Ha ka kyrteng ka jong me U Jisu Nongpynim bad U Nongsiewspah, mynta bad ha la karta. Amen. Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa u shakri jong U Trai, pastor ba ïeit jong ngi. Ha ka jingpeit jong nga, ha ka jingbun kam u shakri jong U Trai, ïai ïa ka por ryngkat bad ngi ki rangbah ban leit na kawei ka jaka sha kawei pat. Para bangeit ba ïeit, to ngin sngap, ngin shahshkor ïa ka khubor kaba ngin ïohsngew lyngba i pastor ha kane ka khyllipmat. Pastor, ngi don ryngkat bad phi, ngi la wan da ka jingduwai, bad ngi tip ba U Trai u don ka khubor lyngba i Reverend K. Nongpluh ha kane ka khyllipmat jong kane ka kynta. Para bangeit ba ïeit, ha kane ka por nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit. Phi la wan na jan bad na jngai sawdong jong kane ka balang ka jong ngi hangne Pohkseh, Nongthymmai Pohkseh. Phi ïeit ïa U Trai, ngi ïeit ban shakri ïa U Trai. Bad ym don kano kano ka jingpynbit ba ngin wan ban shakri ïa u. To U Blei un kyrkhu ïa phi ki para bangeit kiba don ha kane ka por, bad kumjuh ruh na ka bynta kito ki bym lah ban wan ban ïasohlang, kiba don ha ki ïing ki sem ki jong phi, kiba phi lah ban peit lyngba ki YouTube. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, phi don hangno hangno ki ïing ki sem ka jong phi, U Trai un ïoh ban don ryngkat bad ban nang pynkhraw ka jingïadei ba im bad U Jisu Nongpynim. Para bangeit ba ïeit, ha kane ka step kaba U Blei u la buh ïa nga ha kane ka por ban kren, ban ai ki kum ka jinghikai, ka dei shaphang ka jingpynbaptis, kaba dei kawei na ki kam ba kyntang. Bun sien ngim ju pyndonkam ïa ka ban ong ki kam niam, ki kam ba kyntang. Kawei na kita ka jingpynbaptis kaba ka balang ka hikai ïa kane. Bad ba ngi kwah ba baroh kin sngewthuh bad ba ngin long ki nongleh ïa ka ktien ka jong U Blei. Naduh ki longkmie ki longkpa haduh ki samla, ym tang ba ngin tip ha lade, hynrei ba ngin ïoh ban hikai ha ki ïing ki sem ka jong ngi ïa ki khun ki kti ki jong ngi, bad kumjuh ruh ïa kiwei pat ki para bangeit ki jong ngi, ba ki lah ban jam shakhmat ban bud ïa U Jisu ha ka jingpynbaptis. Nga la shem kum u pastor ha ka jingïaid lynti ka jong nga, ki don shibun ki daw ba pynlong ki para bangeit ban ym pyndep ïa ka jingbaptis. Teng teng ka rukom ngeit ka pher, ka rukom sngewthuh ka pher. Teng teng ngi buh ïa ka jingeh kaba ka ktien jong U Blei kam hikai ïa kita baroh. Te ngi klet ban sngewthuh ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka hikai, bad ba ka balang ka hikai, bad ka shim khia ïa kane ruh. Ngi la ïohsngew mynta ba la pule sdang bad duwai na kine ki lynnong, na kaba nga kwah ban buh kum ka jingseng nongrim ha kane ka por, na ka gospel katkum ka jong Mathaios, ka lynnong kaba 28, ka dkhot na kaba 19. Ka lynnong kaba 28, ka dkhot na kaba 19 haduh kaba 20, ka ong kumne: Namar kata, khie, namar kata keiñ, to khie, da leit noh ma phi, to pynlong synran ïa ki briew baroh, da pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Kpa, bad ka jong U Khun, bad ka jong U Mynsiem Bakhuid. Da hikai ïa ki ban sumar ïa kiei kiei baroh kat kiba nga la hukum ïa phi. Ha khmih ruh, nga nga long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh ka pyrthei. Kwah ban pule na ka gospel katkum u Markos, ka lynnong kaba 16, ka dkhot na kaba 15. Ka gospel katkum Markos, ka lynnong kaba 16, ka dkhot na kaba 15, 16, ka ong kumne: U la ong ruh ha ki, to leit sha ka pyrthei baroh, bad to ïalap ïa ka gospel ha ki bynriew baroh. Te uta uba ngeit bad yn ïoh pynbaptis yn pynim. To U Blei un kyrkhu ïa ki ktien kiba ngi la pule kane ka por. Ngin ïa duwai. Blei ba ïeit, Blei ba isynei, ngi wan ha ka khet ka jingisynei ka jong me ha kane ka por, ba ngi ïohi ïa ka jingkhraw ka jingïeit ka jong me ïa ngi. Ngi da ainguh ïa me ka jingdon ryngkat ka jong me ha kine ki taïew baroh shi taïew. Bad ka lynti ïaid ka jong ngi, don ki por kiba pynkmen, don ki por kaba ngim don ka jingkmen. Bad hapdeng ka jingjia jong ka jingim baroh, mynta ngi don ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong me. Trai, ngi da duwai ha kane ka por na ka bynta jong ngi, ba men hikai ïa ngi ka ktien kaba khuid ka jong me, kaba me la hikai ïa ki synran ha ki por me dang don ha kane ka pyrthei. Hikai ïa ngi ha kane ka por, ko Jisu beit, lyngba U Mynsiem Bakhuid ka jong me, ba ngin sngewthuh ïa ka ktien kaba khuid ka jong me, ïa ka hukum kaba me la ai, A Trai. ba ngin long kita ki nongleh bad ngin long kita ki khun ki jong me kiba tei ïa ka nongrim jingngeit jong ngi ha ka jinghikai kaba khraw ka jong me. To kyrkhu ïa ngi ha kane ka por ko Jisu beit. Ngi duwai ha kane ka por, kren ha nga, kren ha ngi lang baroh, ki long kmie, ki long kpa bad ki samla, kren ha kito kiba ïohsngew baroh ïa ka ktien kaba khuid ka jong me, ba kan rung kan ïoh jaka ha ki dohnud ka jong ngi, ba ngin ngeit da shisha ïa me u Jisu, bad ba ngin long kita ki nongleh ïa ka ktien ka jong me, ba ngin phla ruh ïa ka kyrteng ka jong me u Jisu sha kiwei pat, ban jop ïa ki mynsiem kiba kordor. Kyrkhu ïa kane ka por, ha ka kyrteng ka jong u Jisu ngi duwai. Amen. Amen. Ha kane ka por nga kwah ban, kumba nga la ong, ngin peit aïu ka ktien jong U Blei, U Jisu hikai shaphang ka jingpynbaptis. Nga pule mynta ha kane ka por, phi la ïohi ïa kane, barabor ngi shu ong ïa ka, kane kata ka Great Commission, lane ka jingphah, lane ka hukum ba U Jisu u phah ïa ki synran, lane ka balang ha kato ka por, kiba long ki apostol. Lada ngi la pule ngin peit bniah ïa kane ka ktien ka jong U Blei ba la pynshong nongrim ha kane ka por. Ka kyntu, ka hukum na ka bynta jong ngi baroh. Te ka daw U Jisu u ong kumne, da hikai ïa ki ban sumar ïa kiei kiei baroh kiba nga la hukum ïa phi. U ong nga la hukum ïa phi ki synran, hikai ïa kine baroh, khie leit sha ka pyrthei, ïalap ïa ka gospel, ïathuh ba kiwei uta bad baroh uba ngeit yn ïoh ban pynbaptis. Kane ka khubor kaba khraw kaba U Blei u la ai shuwa ba un kiew noh sha bneng, u ai ïa ki synran ka jong u. Bad ym tang ki synran, ha ka balang Khristan ha kine ki sngi mynta, ba ngin kohnguh ïa kane ka commission, ka jingphah ka jong U Jisu, ba ngin ïalap ïa ka gospel, ka gospel kaba mut ïa U Jisu Nongpynim jong ngi, ïa uba la sahnarphna bad ba la mihpat na ka jingtep, ba baroh kin ïoh ngeit ha une U Jisu, bad baroh ba ngeit, ong ka ktien jong U Blei, yn ïoh ban pynbaptis. Phin shem hangne ha ka gospel ka jong u Markos kaba ong kumne, to leit sha ka pyrthei baroh bad to ïalap ïa ka gospel ha ki bynriew baroh. Te uta uba ngeit yn ïoh pynbaptis, yn pynim. Don kiba sngewthuh bakla ïa kane ka ktien kaba ong ban ïoh pynbaptis, yn pynim. Ki mut ba ka jingpynbaptis kan pynim. Ba ngi ïoh jingpynim na ka jingpynbaptis, em, kam dei. Ki don kiba ngeit, kiba kwah tang ban pynbaptis khlem kylla kaba mut. Kiba kwah ban pynbaptis khlem ngeit shisha ïa U Jisu. Im kumjuh, leh kumjuh. Kata kam dei. Kane ka kyntien kaba U Jisu u la kren u ong yn pynim. Ka jingpynim kaba ngin ïoh dei tang ha U Jisu Khrist Nongpynim, ba la wan sha kane ka pyrthei, ba la ïap bad diengphna ha Kalbari, ba la siew spah na ka bynta jong nga jong phi. Dei tang ha U Jisu. Haba ngi la wan ban ngeit ban kylla kaba mut, ngin ïoh mad ïa ka jingmap ei ïa ki pop ka jong ngi, yn pynim. Kata kaba ngin ïoh mad ïa ka jingpynim na U Jisu, katba la ngeit, katba la kylla kaba mut, yn pynbaptis. Ka dei kata ka jingmut ka jong ka. Bad ngi ïohi hangne, nga kwah ban buh ruh kumne ha kane ka por, ba ka jingïalap gospel ha kato ka por, kaba ngi ïohi ba U Jisu u kren, ka dei la centralize ïa ka, la pynshong nongrim ïa ka ha ki artylli ki kyntien lane ki jingïalap ka jong U Jisu ha kato ka por. Kata ka dei ban ïalap shaphang ka jingkylla kaba mut bad ïa ka jingmap noh ïa ki pop. Lada phin pule ïa ka Gospel Lukas, ka lynnong ba 28, ka dkhot ba 47. Bad ha ka kyrteng jong u, ka mut kyrteng Jisu, yn ïalap ïa ka jingkylla ka mut bad ïa ka ban map ïa ki pop. Yn ym don ka jingmap pop hawei pat, dei tang ha U Jisu ba la pynmih la ka jong ka snam na ka bynta jong nga, na ka bynta jong phi. Dei kane kaba U Jisu u la ai ka hukum ïa ki synran kiba long ki apostol bad ïa ngi ka balang Khristan haduh mynta, ba ngin bteng, ba ngin ïalap ïa U Jisu ban khot sha ka jingkylla ka mut bad baroh uba ngeit yn pynbaptis. Te para bangeit ba ïeit, nga kyntu ïa phi, kane ka dei ka hukum. To ngin ngeit ïa ka hukum ka jong U Jisu bad to ngin leh ïa ka naduh ka dohnud. Kaba ar, U Jisu u la long ka rukom. Ym tang ba u hukum ïa kiwei pat, ym tang ba u hukum ïa ki apostol lane ïa ka balang, hynrei U Jisu u la long ka rukom ba baroh ki ban bud ïa u. Mynta ngi la rwai ka jingrwai, ngan bud ïa U Jisu wat sha Gethsemane, ngan bud ïa U Jisu wat sha Kalbari. Kata ka jingmut ba ngi ngin ngeit ïa U Jisu ban bud, ngin leh ïa kaei kaba u la leh. Hangne ngi ïohi ba ïa U Jisu la pynbaptis da u Ïoannis, ba na ka bynta kine ki daw. Ki don ki daw kiba donkam eh ba ngin sngewthuh, ki don ki daw kiba ngi donkam ban ngeit bad ba ngin sngewthuh ha lade. Kawei ka long ban pyndep ïa ka hok baroh. U Jisu u ong ha u Ïoannis nongpynbaptis, u ong, ka dei ïa me ban pynbaptis ïa nga, namar ban pyndep ïa ka hok baroh. Hangne ngi ïohi ba ka jingpynbaptis ka thew ïa kaba U Jisu kaba u la ai, u la pynkyntang ïa lade sha U Blei. Bad ka dei kaba U Blei u la hukum, u la mynjur da U Blei. Bad ha ka por ba U Jisu u shah pynbaptis, ngi ïohi ïa ka jingmynjur bad kaba U Blei u la leh ïa kiei kiei ba phylla. Ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka dur jong ka paru u la hiar ha U Jisu, ha ka dur jong U Mynsiem Bakhuid. Kaba ar, ka sur na bneng kaba wan kaba ong, ha me U Khun uba nga ïeit, uba nga sngewbha eh. Para bangeit ba ïeit, ka jingleh ka jong U Trai Jisu ka long ka nuksa ïa nga ïa phi. Ba la ngi, ka jingpynbaptis ka dei kawei kaba ngi pynsngewbha ïa U Blei. U Blei u da sngewbha eh. U da ong ïa U Jisu, me long Khun uba nga ïeit eh, bad ha me nga sngewbha eh. Para bangeit ba ïeit, nga pyrkhat lada ngim leh, kumno U Blei un sngew ïa ngi? Kumno U Blei un sngew ïa ngi lada ngim leh, lada ngim bud ïa kaei kaba U Jisu u la long ka rukom, la long na ka bynta jong ngi? Bad kaba ar, ngi ïohi ba ha ka jingpynbaptis ïa U Jisu, u Ïoannis u la pynbna paidbah shaphang ka jingwan jong U Messiah. Ba U Jisu un wan sha kane ka pyrthei ban pyndep ïa ka jingthmu ka plan ka jong U Blei. Bad ha U Jisu, U Blei u la ai lut ha u ban pyndep ïa ka plan ka jong U Blei. Bad kane ka dei ka bynta kaba ar. Kaba lai, kaba ngi ïohi ba ka jingpynbaptis ka jong u, U Jisu u la pyni sha ka pyrthei, u la pynsyriem ïa lade, pynryngkat ïa lade kum u nongpop. Kum u nongpop, wat la um dei u briew u nongpop, um shym la leh pop, hynrei u la pyni ïa lade da kaba ong ïa u Ïoannis, ka dei ïa me ban pynbaptis, ba kiba bud ïa nga ruh ki dei ban ïaid da kane ka lynti, ki dei ban bud na kane ka lynti ban pyndep ïa ka jingpynbaptis. Ka dei ïa me. Kane ka dei kaba U Jisu u la kren, u la ong ba baroh u nongpop uba la ïoh ka jingkynduh, uba la ngeit sha U Jisu, uba la kylla ka mut, yn pynbaptis. Kata kaba U Jisu u pyndep. Kaba saw, kaba ngi ïohi, kaba khatduh ka long ka jingpynbaptis jong U Jisu ka long hangne ba un ai ïa ka rukom, ïa ka nuksa babha na ka bynta jong ngi baroh ki nongbud ïa U Jisu. Hangne phin ïohi kine ki daw kiba khraw ba pynlong ïa U Jisu ban pynbaptis, ba ma ngi kiba ngeit ha U Jisu ngin pyndep ïa kata ka jingkwah ka jong U Blei. Kata ba ngi ong God's requirements. Ka jingkwah jong U Blei na ka bynta ka hok, ym dei ha ka hukum, hynrei ki hok ka jong ngi baroh ha U Jisu kum ki nongbud, bad ba ngin leh, bad ngin pdiang ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ban shakri ïa U Blei da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, un ai bor ïa ngi ba ngin jam shakhmat ban shakri ïa u. Kat ïa U Jisu la pynbaptis, hato ïa nga ïa phi ki nongpop ngin long aïu ma ngi? Ki dei tang ki nongpop. Ka dei ïa ngi ïa ka ban leh ïa kane. Kat ïa U Jisu ba khlem pop, kat ïa U Jisu uba um shym la leh pop lane um dei u nongpop, hynrei u ong ka dei ba ngan buh ïa ka nuksa ïa baroh kiba bud, kiba bud ïa nga. kin ïoh ban leh. Para bangeit ba ïeit, bun ngi sahkut ha kata ka jingngeit ba ngi ong ngi la ngeit ïa U Jisu, nga la long Khristan, nga la don ha ka balang, hynrei khlem ïaid jam shakhmat ban bud shisha ïa U Jisu wat lyngba ka um. U Jisu u leit ha wah Jordan, la pynbaptis ïa u. Te uta uba ngeit yn pynbaptis, bad uta u bym ngeit yn pynrem, ong U Jisu. Kane ka dei kaba ar, kaba lai, ka jingpynbaptis ïa ngi kiba ngeit lane kiba kylla kaba mut. Ka jingpynbaptis ka dei ïa kita kiba ngeit, ïa kita kiba kylla kaba mut. Kiba la sngewthuh ba ki long ki nongpop. Kiba la sngewthuh nga la leh shibun kiei kiei ba pynsngewsih ïa U Blei. Ki dei kita. U Ïoannis u la ïalap shaphang ka jingpynbaptis, ka jingkylla kaba mut. Ha ri khlaw u la ïalap shaphang ka jingpynbaptis, ka jingkylla kaba mut, kaba da ka um ïa kaban map ïa ki pop. Markos ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 4. U Ïoannis u ïalap ïa kane ha ri khlaw, khot ïa ki. Kylla kaba mut yn pynbaptis. Hadien jong u Ïoannis nongpynbaptis, U Jisu hadien ba u la dep pynbaptis, u la rung sha ka ministry ka jong u. U la rung sha ka ministry. U ruh u la ïalap shaphang ka jingkylla kaba mut. U ruh u la ïalap. Sngap ka ong kumne, hadien kane ba la dep pynbaptis ïa U Jisu, u la ïalap ha Galilea. U da ïalap ïa ka gospel U Blei, u da ong ruh, la pyndep ïa ka ïa bad ka hima U Blei ka la jan. To phin kylla kaba mut bad to ngeit ruh ïa ka gospel. Kata ka dei ka jingïalap ka jong U Jisu. To kylla kaba mut, to ngeit ruh ïa ka gospel. Markos ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot ba 14, 15. Ym dei tang haba kut tang U Jisu, U Jisu la leit noh sha bneng. Ki apostol ki bteng ïa kane ka jingïalap. Petros ki bteng ïa kane ka jingïalap. Ki la ïalap ïa U Jisu, ïa U Khrist uba ki la sahnarphna. Hato ka por Jisu, u Petros bad ki apostol ki ïalap bor bha ryngkat bad ka jingpynshlur ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei shaphang U Jisu ba ki la sahnarphna. Da kti pop ka jong phi phi la sahnarphna. Ynda ki la sngap, ki la ïohsngew kane ka khubor. Kam Apostol kaba 2, ka dkhot 36. Hadien ba ki la ïohsngew ïa kane ka jingïalap, la ong ka la dung ngak ïa ka dohnud ka jong ki. Ka la pynkynduh ïa ka dohnud jong ki. Bad ki la ong ha u Petros bad ha kita ki apostol, a para, kumno ngin leh? Ngi la ïohi ïa la jong ki pop ka jong ngi. Ngi la ïohi ba ngi la leh pop. Ngi la ïohi ba ngi la ïaid lait na ka mon ka jong. Te u Petros u la ïathuh ha u, to phin kylla ka mut bad yn pynbaptis ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng U Jisu Khrist, ïa kaban map ïa ki pop, phin ïoh pdiang ïa ka jingai U Mynsiem Bakhuid. Ngi ïohi ki apostol ruh ki bteng ïa kane ka jingïalap shaphang U Jisu Khrist bad kat kiba la ïoh jingkynduh shaphang ka pop kaba ki la leh. Ka dei ïa ki ban kylla kaba mut. Ka dei ïa ki ban pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim. Ki Kam Apostol ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 37 haduh kaba 38. Bad ngi ïohi ha kane ka por, por ïa ki apostol, ngi la ïohi ba ki la kren, ki ïalap shaphang U Jisu bad ka ktien ka jong U Blei, bun ki la pdiang bad ki la ngeit. Ngi ïohi ha kato ka por kumba 3000 ki mynsiem la pynïasoh sha ka balang hadien ba la pyndep ïa ka jingpynbaptis. Ki Kam Apostol ka lynnong kaba 2, ka dkhot 41. Ngi ïohi hangne ka jingngeit jong ki para bangeit ha kaba mynnyngkong, lada ba ngi ong ki Khristan hyndai. Ki Khristan hyndai, ngi ïohi ka jingngeit jong ki da shisha, khlem buhteng. Ngi ïohi ka jingngeit jong ki kaba ai tlut shisha ha U Jisu. Te la pynbaptis ïa ki. Ngi ïohi ka balang ka san bad ka roi. Da kine kiba ngeit shisha ïa U Jisu, kylla kaba mut. Ka balang Khristan kam dei kata ka balang Khristan khlem jingngeit ha U Jisu, khlem kylla ba mut ha U Jisu. Ka dei kata kaba la ngeit bad pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim. Na ka bynta ka jingpynbaptis kaba ngi ïohi, ngi lah ban kylli kane ka jingkylli kane ka por. Hato ka don kata ka jingbuh por lane ka jingbuh snem lane ka rta ha ka Baibl? Ma ngi ïohi ha kine ki sngi mynta ki bun ki briew ki buh por snem, snem, snem. Yn la poi ka rta na ki samla sha ka jinglong kum ki kmie lane kum ki kpa, kim pat pyndep ïa baptis. Ki dang bteng. Wat haduh poi ka por jong jinglong tymmen, jingpang shitom, teng teng nga u pastor, nga la ju shem ïa kane ka jingeh. Ki para bangeit ki phah pynbaptis, don na pdeng jong ki kiba la 80 snem shaneng. Ym long shuh. Namar ki pang ki shitom, ym long shuh. Te ka ktien jong U Blei kam buhteng. Ktien jong U Blei kat kiba la ngeit kiba la pdiang kylla kaba mut, yn pynbaptis. Ka jingbuhteng ka dei ka buit jong Soitan ban pynjngai ïa ngi, ban pynkhlad ïa ngi na ka jingïadei ba im ka jong ngi bad U Jisu Khrist kum u nongpynim. Te ka daw para bangeit, to ngin ym buhteng ïa kane. Ka Baibl ka ïathuh shai kdar, kat kiba la ngeit, kat kiba la pdiang ïa U Jisu kylla kaba mut, yn pynbaptis. Kane ka dei ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei. Bad hangne ka khot ïa ngi ba ngin sngap, ngin shahshkor kum ki Khristan, ba ngin pyni ba ngi ngeit shisha ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi ngeit shisha ïa ka jinghikai ka jong U Jisu. Ngim dei ban buh por, ngim dei ban pyntud. To ngin shim ïa kane da ka jingngeit kaba wan naduh ka dohnud ka jong ngi da shisha. Ngin ïohi ïa ka bor jong ka jingmihpat U Khrist kan ai bor ïa ngi ba ngin jam shakhmat. Kane ka jingkylla kaba mut ka la long kum kawei na ki kyndon ha ka Baibl. Kaba mut la ngi ïohi hangne. Ym ïohi ha ka Baibl yn pynbaptis ïa u briew khlem kylla ka mut, ngim ïohi ha ka Baibl. Ka balang bunsien ka ngat ha kane ka shrip. Jingriam ïa u Soitan, ki bangeit ki shu leit pynbaptis khlem kylla ka mut, khlem pdiang ïa U Jisu. To ngin pyrkhat ïa kane ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei. Kaba ngi la sngewthuh ba ngi long ki nongpop, ngi la sngewthuh ba ngi la ïoh jingkynduh ha ka jingim, ngi la sngewthuh ba U Jisu u la wan na ka bynta jong nga jong phi. Ka dei ngi ban kylla ka mut bud ïa U Jisu. Kaba saw, ha kane ka por ka jingpynbaptis ka long kum kata ka jingpyntep bad ka jingmihpat. Ka long kum kata ka jingpyntep bad ka jingmihpat. U Paul u la batai hangne shaphang ka jingpynbaptis da kaba pynsyriem bad ka jingïap bad ka jingpyntep bad ka jingmihpat U Trai Jisu. Lada phin pule ïa ka ha ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, hangne phin shem, phin ïohi ïa ka jingbatai bniah ka jong u Paul shaphang ka jingpynbaptis ïa kiba ïap ha ka pop bad kiban imti ïa U Khrist. Ha ka dkhot kaba 5 ka ong kumne, namar lada la pynïasap lem ïa nga ha ka jingsyriem kata ka jingïap jong u, kumba kumta ruh ngin ïoh long ha kata ka jingsyriem ka jingmihpat jong u. U Paul u pynsyriem ïa kane ka jingïap, ka jingïap jong U Jisu bad ka jingbaptis, ka jingmihpat jong u jingbaptis bad ka jingmihpat ka jong U Jisu. Bad te kane kaba ngi ïohi ba u Paul u batai shai kdar na ka bynta jong ngi. Lada ngi long ki nongbud ba shisha jong U Jisu Khrist, phi dei ban ïap ïa ka pop. Ngi dei ban ïap ïa ka pop. La pyntep ïa U Jisu namar u la ïap. Kumjuh ruh la pyntep ïa ngi ha ka jingbaptis namar ba ngi la kut jingmut ban ïap noh ïa ka pop. Ngin ym im shuh, ngin ym long mraw shuh ha ka pop. Ngin im kein ka jingim kaba thymmai bad ka jingim kaba laitluid ban shakri ïa U Blei ha ka jingpynthymmai ïa ka jingim Khristan ka jong ngi. Ym shuh kaba rim. Kane ka dei kaba ngi ïohi ba u Paul u la hikai bad u la ban jur. Namar kata, kein, la pyntep lem ïa ngi bad u da ka jingpynbaptis kata ka jingïap ka jong u, bad katkumba la pynmihpat ïa U Khrist na kiba ïap da ka burom ka jong U Kpa, kumta ba ngi ruh ngin ïaid ha ka jingthymmai ka jingim. Kata kaba u ngi u Paul u la thoh kane ka shithi, ym tang sha ki nong Rom, na ka bynta jong ngi, ba kane ka jingpyntep noh ïa ki pop ka jong ngi ha ka dur jingbaptis ha ka wah lane ka pung, ïa ka jingïap noh ïa ki pop ha ka dur jong ka jingïap ka jong U Jisu ba la pyntep ïa u, bad ban pynmihpat ïa ngi ha ka dur jong ka jingthymmai jong ka jingim. Nangta shuh shuh ha ka shithi ka jong u Paul sha ki Kolosai ka lynnong kaba 2 ka dkhot ba 12 ka ong kumne, naba la pyntep lem bad u ha kata ka jingpynbaptis, ha kaba la pynmih lem ïa phi bad u da ka jingngeit ha ka jingtrei U Blei, uba la pynmihpat ïa u na kiba ïap. Hangne ngi ïohi na ka bynta jong ngi kiba ngeit, haba ngi shim jingbaptis, ka jingpynbaptis ka jingmut tynrai jong ka pynngam. Kam dei ba synreit lane theh, ka dei ban pynngam, haba pynngam ha ka wah lane ka pung ban pyntep ha ka dur ban pyntep noh. Bad nangta ngin mihpat ha ka jingim bathymmai. Ong u Paul sha ki nong Kolosai u ong, da ka jingtrei jong ka jingngeit bad ka jingtrei ka jong U Blei ïa nga ïa phi. Bun shisha nga ïohi ïa ka jingtrei jong ka jingngeit bad ka jingtrei jong U Blei. Ngi ïohi ïa ki briew kiba leit sha ki jingbaptis, ngi ïohi ka jingjop da shisha. Ngi ïohi ka bor ba U Blei u ai bor ïa ki, namar ki ngeit, ki la ai lut ha U Jisu. Hato ngi ngeit ne em? Ne ngi nang bat ha lade ïa kata ba ngin ong em? Ne ngi nang pyrkhat da ka khlieh briew ka jong ngi? Ngi nang pyrkhat da ka jingpyrkhat ba bun jait ngi buh ïa ki kyndon jong nga jong phi. Em, katkum ka ktien ka jong U Blei. To ngin pyrkhat, hooid ka jingpynbaptis ka dei kata ka dak kaba shabar. Don ruh hangne bun ki para bangeit ong ka dak kaba shabar kam da dei ïa ngi ba ngin da leit ban da leh ïa ka. Em. Kane ka dak kaba shabar ban pynbaptis ka dei ban pyni ïa ka jingngeit, ka jingkut jingmut ba shapoh ka dohnud jong nga jong phi. Pyni ïa ka shabar. U Jisu u kwah ban pyni ïa ka shabar, demonstrate ïa ka. U leit ha wah Jordan, la pynbaptis, u Ïoannis la pynbaptis. U leit ha wah Jordan, u la mih na ka wah. Phi, ngi ïohi ïa kane ka dur jong ka jingpyntep noh. Para bangeit baieit, to ngin shim ïa kane ka jinghikai kaba khraw na ka bynta jong nga jong phi. Ba ngin ym ong tang kaba shabar, eh. Kaba shapoh bad shabar ka dei ba long kumjuh. Bun sien ha ka jingim Khristan, kaba shapoh bad shabar kam ïadei. Kane kaba ka ktien jong U Blei, kaba ka kren shaphang ka jingpynbaptis, kaba dak shabar, kaei ba phi la pynkylla dur ïa phi shapoh, kan pynkylla shabar ruh. Ha ka jingim, ha ka jingleh, ha ka jingngeit jong ngi baroh ka jingïadei bad U Blei, hangno hangno ngin pyni ba ngi long ki jingthaw bathymmai ka jong U Jisu Khrist. Ngi ki nongrep, nga wan na nongkyndong, ngi shait thung ïa u phan, ngi shait thung ïa u rudem. Ïa uto u rudem phi thung, phi tep ïa u khyndew. Phim ïohi shuh ïa uto u symbai. Kaei kaba jia ïa uto u symbai ba la tep? Hadien u ïap. Bad shuwa ba un ïap, nga shait ïohi mih u speh na uto u symbai. Mih u jingthaw, u jingthung bathymmai. Uto u symbai u ïap noh. Tep ïa u symbai hapoh khyndew, la u symbai rudem, symbai phan, lane uno u symbai. Uto u symbai phi tep un ïap, un mih pat u jingthung bathymmai. Uto u jingthung bathymmai un san, un heh, un seisoh. Kata ka dei ka dur jingpynbaptis. Kaba ngi ïohi ba ym dei ban shu pyndep, hynrei ngin da mih shisha kum ka jingthaw bathymmai, ngin long jingkyrkhu ïa kiwei pat. Ha ka jingshakri jong ngi, ha ka jingphla jong ngi ïa U Jisu, ha ki kam baroh kaba ngi don, ne hangno hangno ngi phla da ka jingim bathymmai. Da ka jingim jong U Khrist ngi reflect sha kiwei pat ïa kata ka jingim. Peit ïa u jingthung. Ynda la san phi la sumar ïa uto u jingthung, u heh u san, u long jingkyrkhu. Ïa nga ïa phi ruh ba U Blei u pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Blei, u la plan ha nga phi ha katkum ka plan ka jong U Blei. Ym dei kumba ha nga u pastor kum pyndep ïa phi kajuh em. Ngi don ka kam shibun ba ngin long ki nongphla ïa U Jisu sha kiwei pat. Ha ka dkhot ba 11 ka ong kumne. Shithi jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 6, ka dkhot ba 11. Kumjuh ruh ma phi, to ñiew ïa lade kiba la ïap keiñ ïa ka pop, hynrei to ïai imti ïa U Blei ha U Khrist Jisu. Naduh phi la ïap, la tep ïa phi ïa ka jingpynbaptis, mih kum jingthaw ba thymmai, ka dur kaba thymmai, im na ka bynta U Jisu, imti ïa U Khrist. Ong ka ktien ka jong U Blei, imti ïa U Blei ha U Khrist Jisu, uba U Trai jong ngi. Para bangeit ba ïeit, ngin im ka jingim nangne shakhmat, ym dei ka bor jong ngi, ym dei ka jinglah ka jong ngi, ym dei ka jingstad briew ka jong ngi, ka dei ha U Blei, ha U Khrist Jisu, U Trai ka met, U Trai ka mynsiem, U Trai ka jingim ka jong nga, jong phi. To ngin ym buhteng, to ngin pyrkhat ïa kane. U Paul u la ïathuh kumne ïa lade shaphang ka jingpynkylla ka jong U Blei ïa la ka jong ka jingim. U Paul u la phla ha ka shithi, ha ka Ki Kam Apostol ka lynnong ba 22, phin pule hangto, shaphang ka jingkylla ka jong, pynkylla ka jong U Blei. Hangne ngi ïohi ba u Paul u ïathuh shaphang kata ka jingpynkylla, bad u la ïathuh kumne, u ong, ka por kaba nga ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, kumno U Blei u la pynim thymmai ïa nga, kumno nga la kylla thymmai ka jingim. Ha kaba kut u ong, ïohsngew ba U Blei u kren, u ong, mynta te balei me pyntud? Ta ka jingkylli ïa u Paul. Mynta te balei me pyntud? To ïeng, to shah ba yn pynbaptis ïa me, bad sait noh ïa ki pop jong me da kaba khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u. Ki Kam Apostol ka lynnong ba 22, ka dkhot ba 16. Ïa u Paul, u ong, nga don ka kam ïa me ban ai. Nga don ka jingthmu ïa me, ko Paul. Hata ka por u dang long u Saul. Nga don ïa me, nga khot ïa me, nga pynim ïa me, me long khiew ba la jied jong nga. Shuwa ban leh ïa kata, wat pyntud, ïeng joit, pyndep, lane shah yn pynbaptis ïa me, ba yn ïoh map noh ïa ki pop ba me la leh baroh, me long jingthaw ba thymmai. Men phla ïa ka kyrteng jong nga, nga ngan long ryngkat bad me kat shaba me leit. Kumba U Jisu u la kular ïa ki synran, ngan long ryngkat bad phi ha la ka sngi, tad haduh ban da wai noh kane ka pyrthei. Ïa nga ïa phi ruh kane ka dei ka kular. Ka jingngeit ka dawa ïa ngi ha kane ka por. Ba to ngin ngeit, to ngin shim da ka jingngeit ha ka kyrteng U Jisu. Wat pynbaptis ha ka kyrteng U Jisu. Ban bam ja ruh ha ka kyrteng U Jisu. Wat hap phi pang phi shitom ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ngin ïohi ïa ka bor ka kyrteng jong U Jisu, ba pynim, ba pynkhiah, pynkoit, ba leh ki kham bah, ki ksuid, ki her ïap ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Kito ki bor jong ka jingdum ba teh ba khum ïa ngi, ba ngim lah ban rai, ba ngim lah ban kut jingmut. Lada ngi shim da ka jingngeit ha ka kyrteng Jisu, u pyllait luid war. U pyllait luid war ïa ngi ba ngin ïoh ban leh ïa ka mon ka jong Jisu. Para bangeit ba ïeit, lada phi la leh ïa ka mon ka jong U Blei, phi lait luid sha war. Ba lada ngim leh kumta, ngi shah teh, ngi shah khum. Ngim lait luid, ngi shah jop ha kiba bun ki bynta jong ka jingim. Shim ïa kata ka jingngeit, ngin ïohi ïa ka jingtrei bor ba ka jong U Blei ha ka jingngeit ka jong phi ïa U Jisu. Yn pynkylla, kumba U Blei u trei bor ba, ngi ïohi ïa ka bor jong ka jingmihpat ka jong U Jisu na ka jingtep, ngi ïohi ïa ka kam ba kaba khraw ka jong U Blei. Ngi ïohi ïa ka jingjop kaba khraw. Para bangeit ba ïeit, ka dei ka jingjop kaba khraw, ym dei ka jingshah jop. Ka jingjop ha ka jingim Khristan kum ki khun ka jong U Blei. To ngin kohnguh, to ngin sngap bad ngin sumar ïa ka hukum kaba U Blei u la hukum ïa ngi ban leh. Bad ba ngin leh ïa ki, ngin kmen, ngin mad ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. Ki ba la kylla ka mut bad ngeit bad pdiang ïa U Jisu, ba ha ka jingpynbaptis kam dei ïa ngi ban pyntud. Nga sngew ban ong ha kane ka por kumba U Blei u ong ïa u Paul, mynta ïeng, balei me pyntud? Balei phi pyntud, para bangeit ba ïeit? Katne phi la mad ka jingkyrkhu ïa U Blei. Lada ïeh U Blei ïa nga ïa phi, ngin long aïu ma ngi? Ngim long ei ei. Wat pyntud. Ïeng, to shah ban pynbaptis, u ong ïa u Saul, uba long Paul hadien. Para bangeit ba ïeit, to ngin sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ka sur ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Nga ïohi ki para bangeit kiba la leit sha ka jingbaptis da ka dohnud baroh. Ngam lah ban klet ïa iwei para bangeit haba i hiar ha ka jingbaptis, i da hiar ryngkat bad ki ummat. Hiar ryngkat bad ki ummat. Bad ynda la dep pynbaptis, i la ngam hapoh ka um. Ynda la mih na ka pung, ha kaba kut i ong ïa kane ka ktien, i ong, ïaroh ïa U Trai, nga la jop. Im claim kumno kumno, i ong, ïaroh ïa U Trai, nga la jop ha ka kyrteng U Jisu. Nga ïohi sha kane ka jingim jong kine para bangeit bad ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Para bangeit ba ïeit, to ngin pyrkhat ba kane ka jingbaptis kam dei ba ngin shu pyrkhat ïa ka ban shim sting ban leh ka, ka dei ka ktien ka jong U Blei, ka jinghikai kaba U Jisu u la hikai, kaba don ka bor ha ka, kaba don ka jingkyrkhu kaba khraw ha ka jingim jong ngi kum ki bangeit. To ngin pyrkhat ka jingpynbaptis ka dei ka hukum kaba ngi dei ban leh, ban sumar bad kohnguh ïa ki. Bad ba ngin ïam shakhmat ha ka jingim ka jong ngi ban pyni, ym dei tang ka dak ba shabar, ïa ka jingkylla kaba mut, ka jingim ba shisha, ba ngi la lait phar, ngi la im ïa kaei ba U Jisu u la leh shapoh, yn pynpaw ïa ka shabar. Da kaba ngi bud ïa U Jisu ha ka jingbaptis, ngin mihpat na ka pung, ha ka dur ka jingmihpat kaba thymmai jong ka jingim, ngin ïaid, ngin im ban shakri ïa U Jisu haduh kaba kut ka jingim ka jong ngi. Kata ka dei ka jingbaptis. Kwah ban buh lyngkot ïa phi ha kane ka por. Na ka bynta jong ka por nga ïeh ïa phi ha kane hangne ïa ki saw tylli. Ka jingpynbaptis ka dei ka hukum ba U Jisu u la phah ïa ki synran, u ong, khie leit ïalap ïa ka kyrteng ka jong U. Um ong ïa lade, u ong, khie leit ïalap ïa ka gospel ïa U Jisu. Kat kiba la ngeit, yn pynbaptis ïa ki, hikai ïa ki, ba kin jam shakhmat, ba kin long ki synran kiba ïeit shisha ïa U Trai. Bad ym tang kata, ba ngin pyndep ïa ki hok ka jong U Blei, ba ngin long ka nuksa sa ïa kiwei pat. Kumba U Jisu u long ka nuksa ïa ngi, ngin long ka nuksa ïa kiwei pat. Ym tang kata, ka jingkylla kaba mut ba shisha ka jong ngi, da ka jingpyndep jong ngi, ka jingpynbaptis, ngin ïohi ïa ka jingjop ha ka jingim Khristan. Ba ngin im ka jingim kaba thymmai ban phla ïa U Jisu kum ki khun ka jong U Blei la pyndep janai ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi. Lada ngim pyndep, ngi dang sahteng. Lada ngi la pyndep, ngi la pyndep jam shakhmat ba ngin long ki nongphla ïa U Jisu, kumba U Jisu u la hukum ïa ki synran, ïa ka balang ki apostol, ïa ka balang Khristan ha kine ki sngi, ïa ngi ki Khristan ki nongbud ïa U Jisu, ban phla ïa U Jisu, ba ngin khot ïa kiwei pat ba kin ïoh ngeit ha U Jisu. To U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi baroh kiba sngap bad ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumba ong u Jakob ha ka shithi, to long phi ki nongleh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym tang ki nongïohsngew, to ngin long ki nongleh. Bad shuh shuh ngi ïohi ba U Jisu u la ong ba uno uno ruh uba ïohsngew ïa ka ktien jong nga bad uba leh ïa ki, yn tharai ïa u long briew ba stad, ba tei ïa ka jingngeit jong u ha U Jisu, tei ïa ka jingngeit jong u ha u mawsiang, tei ïa ka jingim, ka jingngeit Khristan ka jong u Jisu. Te ngin ym khih, ngin ym khih ka jingngeit jong ngi. Katba ngi nang jam, ngi nang jylliew, ngam jylliew ka jingngeit jong ngi ha U Jisu. Te para bangeit ba ïeit, kumba ong u nongrwai Shem Mynsiem, kaba 32, to ngin ngeit bad ngin kohnguh bad ngin sumar khuid ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu. Ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me ko Trai Jisu ba kyrpang jong nga. Ngi ïoh ban hikai ka ktien kaba khuid ka jong me, ïa ka jinghikai ka jong me, ïa ka hukum ka jong me, me la phah ïa ki synran ka jong me, ki apostol ka jong me, bad ïa ngi haduh kine ki sngi, ïa ka balang Khristan, ïa ki bangeit, kaba ka balang kan ïoh ban phla ïa me U Jisu, ban jop ïa ki mynsiem kiba kordor, ba ngin ïoh ngeit ha me U Jisu, Bad ba ngin ïoh pyndep ïa kata ka jingbud ka jong ngi ïa me U Jisu, ba ngin ïap noh ïa ka pop, ngin im bad ka jingim kaba thymmai ha ka dur jong ka jingpynbaptis, ba jingpyntip noh ïa kiei kiei barim na ka jingmihpat, na kaba ïap baroh. Ba ngin long ki khun ki jong me ko Jisu baieit. Ngi da duwai ha kane ka por baroh na pdeng jong ngi, la don na pdeng jong ngi ha kane ka por kiba ym pat ïoh ban leh ban pyndep ïa ka hukum ka jong me Trai. Ngi duwai ba men kren ïa ngi, ba ngin ym pyntud, ngin ym buhteng ïa ka, ba ngin pyrkhat bad ba ngin duwai, ba Mynsiem Bakhuid jong me un pynshai, ba un ai bor, ba ngin lah ban pyndep, ba ngin leh ïa ka mon kaba khuid jong me. Kyrkhu ïa la ka jong ka balang ka jong me, ba ngin hikai bad ïa hikai ïa ka hukum ka jong me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. To U Blei un kyrkhu. Ngi ainguh ïa U Blei kumba ngi la duwai, Trai la kyrkhu ïa ngi. Khublei shibun Pastor ïa ka jinghikai kaba kordor da ka jingim ka jong U Trai Jisu da lade, uba la pyndep ïa ka jingpynbaptis. Ko ki para bangeit baieit, ki khun samla bad ki longkmie ki longkpa, mih na kane ka jingïaseng ryngkat bad kine ki jinghikai kiba kordor kiba long ka hukum ka jong U Trai. Bud ïa U Trai ha ka jingpynbaptis da ka mon sngewbha bad da ka jingkylla kaba mut ba U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Khublei shibun Pastor ïa ka jinghikai kaba kordor na ka ktien kaba im bad kaba don bor ka jong U Trai. Trai un nang ïoh ban kyrkhu ïa phi, ka ministry bad ka ïing ka sem bad ïa ka balang hi baroh kawei. Ngin pynwai noh ïa kane ka jingshakri jong ngi ha kane ka khyllipmat da ka jingrwai kaba 32. Ban pyni jingïeit ba shisha, Trai ngi kohnguh ktien jong me. Ba me hi me la kren shai bha, jingïeit kan da leh kumne. Hukum baroh ba me la ai ki long ki dak ha lynti, kaba ïalam sha shnong bneng phyrnai, sha ka khet jong U Blei hi. Jisu ba ïeit, ngin sumar khuid ïa ki ktien kordor jong me. Ngi ïeit ban bud dien jat bakhuid bad ban leh hukum jong me. Hadien ba la wai, ba la kut kane ka jingrwai, kan ong ban kmen ïa ngi ba i Reverend P. Warjri i don hapdeng jong ngi ha kaba in ïoh ban buh ïa ki jingduwai bad kumjuh ruh ban kyrkhu pynwai ïa kane ka jingshakri. To ngin ïeng lang baroh, ngi rwai kane ka jingrwai kaba 32. nongbieit. Katno sngewkmen ban shu kohnguh, namar ba ïeit ïa me. Jisu ba ïeit, ngin sumar khuid ïa ki ktien kordor jong me. Ngi ïeit ban buh dienjan bakhuid bad ban leh hukum jong me. Hukum baroh ba me la ai, ki long ki dak ha lynti. Kaba ïalam sha shnong phyrnai, sha ka khet jong U Blei hi. Jisu ba ïeit, ngin sumar khuid ïa ki ktien kordor jong me. Ngi ïeit ban buh dienjan bakhuid bad ban leh hukum jong me. To ngin duwai, ngin duwai noh. Ko Trai Jisu ba kordor, ngi ainguh eh ha kane ka step ba ngin lah ban poi ha ka ïing kaba kyntang ka jong me, ïa kaban ïoh ban shakri ban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba im ka jong me. Ha kane ka step ko Trai ngi la ïoh ko Trai Jisu ba ïeit ban rwai ban duwai bad ban sngap ïa ka ktien kaba im ka jong me kaba long ka jingbam kaba kynja mynsiem. Trai Jisu ba ïeit, ka jinghikai ha kane ka step ka long ka jinghikai kaba donkam eh ko Trai jong kane ka por kaba mynta ko Trai, hapdeng jong ngi kiba tip ïa me ko Trai Jisu ba kordor. Nga duwai kyrpang ko Trai Jisu ba ïeit ba ka ktien ka jong me kaba me la bet ko Trai ha kane ka step ko Trai kan la ïoh jaka ha ka jong ngi uwei pa uwei ko Trai Jisu ba ïeit. Don napdeng jong ngi ha kane ka por kiba la buhteng ko Trai Jisu ba kordor. Ai ba kane ko Trai Jisu ba ka ktien ka jong me ko Trai kan ïoh ban pynkhih ïa ngi ko Trai, ba ngin leh ïa kane ko Trai Jisu ba kordor, ban pyndep ko Trai ïa kata ka hukum kaba me la ai ha ngi ko Trai Jisu ba kordor. Nga duwai kyrpang ko Trai Jisu ba ïeit na ka bynta jong ngi baroh bad kyrpang ko Trai kiba ïohsngew ko Trai, kiba ka page lyngba ka YouTube channel ko Trai Jisu ba ïeit. Ktik ïa ka mynsiem ka jong ki, pynkynduh ïa ki, kren ïa ki da u Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai Jisu ba ïeit, ba kin poi ko Trai ha kata ka jingshisha jong ka ktien kaba im ka jong me ko Trai, ym tang ban shu sngew hynrei ban leh ruh ïa ka ko Trai Jisu ba kordor. Nga duwai kyrpang ïa u shakri u jong me ko Trai, nang kyrkhu, nang pynshait bor, nang ai ka jingstad ko Trai jong me ko Trai Jisu ba ïeit na ka bynta jong u ko Trai. Ha kane ka por ko Trai Jisu ba ïeit, ha shuwa ba ngin mih na ka ïing kaba kyntang ka jong me, to da ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei ba U Kpa na bymjukut, ka jingai ei ba da biang U Jisu Khrist ba U Trai ba U Khun, ka jingïasyllok kaba thiang kaba hun, kaba shait bor ïa u Mynsiem Bakhuid, ba kine ki lai ha uwei U Blei kin ryngkat bad ngi lem bad ka riewkhuid ha kylleng satlak jong ka pyrthei, naduh mynta shaduh bym bymjukut ruh. Amen.